tanat civil defense ka jilla menta ka sngi ka apsau trik uyayong kala penlong ya ka jingkilan met kabala ai kerteng kum ka air raid mock drill exercise ya kabala penlong haribhoi college hanong po ka jingtmu ban penlong ya ka ne ka mock exercise kalong kum si benta man ai ka jing hikai ban long ki bala kre lepa habawan kano ka thma hadin habot ha ka ne ka mock exercise nengkong lapan sawa shwa daka siren hasor nongpo hadin balayo jingtip na Air Force Station na Shillong halor wave bomb drone balawan ban penher hagathan nongpo ban penpethe haki benta syakadyang jong ribhoi college kabahap hagasnong maudyang laong ru bahakate jing penpethe jong utu bom si benta jong kate ka college kala kemding kensan bat kala julor bon na kalyang ki bor pulit kilawan poi ha kate ka jaka ban penlong ye ka jingto kit badru ban yalami kino hikai bat kisamla pulis sya ka jakari na bom lane ka bom shelter na kalyang ki pulit penlip ding kilapoi ha kate ka jaka ban tem ya kading kabala kelang hagi benda jong ka college batru ki bor jong ka koit ka khia harangkat ka tanat civil defense ban pelai ye ki bala mensau bat penkit ye ki sya ki jaka ai jing sumar ya ki to ki balangat ha ka jing mensau jur ha kane ka jing kilan met la sakhi ye ka jingwan ban ye shimenta da ki sipai ki pulit katanat jong ka koit ka khia ki nong hikai ba ki samla pule jong ka ribhoi college ka fire and emergency service ki riu pait ba bat ki wei de ki tanat sarkar ki badon ha ka district